bantang ini kami ia gani ke bentang kabakum nongil penyaj se ki weipat ki pat na lor juga ne ka sur soprano ka original tune ngin psut saya ka bass ka tenor bat ka alto ti PE hang ni haman ka wei pakoi ka jirwai ki don bet ki cadence te hakan ni ka jirwai ki cadence ki ngiyo hang ni ka imperfect cadence bat hang ni ka perfect cadence te kan ni ka jirwai ka laban yai do do so so do so la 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 so fi fi so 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 do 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 ta la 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 so do do ti do kata kerkom ti ban tho sau sur ban bu saya ki weipat ki pat saya ki lai tli ki pat kaba ningkong e ngi hab ban le ban penyo ya ka sur jong ka bass kata kalong ka jing sisya ban hadin kata ngin sapsud saya ka alto bat ka tenor hadin la ban dei shwa ko alto ni la ban dei shwa ka tenor kam lele tang ba ka ban ningkong hi ngi haban penyo shwa ka bass ten rei shwa bangin yai saya kata ka bantang ngi hab ban le shwa ban penyo shwa ya kini ki jaka ki ba ki dei ki cadence ngiong ngi haban penyo shwa gini bandalayo gini ka bamut ba kajing ruai ngin sa peniaj segini giwe kam da don shu kajing e ngila banong nrei ka bang ibut perking hi ka dei be hakini ki cadence khnang ba kajing ruai kan long ka bajli kham tam hakini ki banta ki balong ki cadence ka bamut ki jaka ba ni sangai sipor ki jaka ki ba mut pan peteng pat lani ki ba mut ba ki jaka ki ba pankut sendon ka jing ruai ha ka ba isi kinong snap ki snu thu shai hagaba kum kini ki jaka lada ki khot kimlong ki ba bet bat ki baranti tingin ya hang ne ka imperfect cadence haki cadence ka bangila batai na dumen suang ikan mau ba ka de ban late bet na u sopartonic to dominant no nang ta ka perfect kan late bet na u dominant to tonic chord no te ngin le kumno ni haban ya ji kunta kan ni kanom don jing ayu ma ni hab ladang ila ong ka imperfect cadence ni haban le be risu no namar ka imperfect cadence si ka kwa yang ni bangin le kunta ke ladang ila klet le ja ka tu ka benta bangi kai sepang cadence ma ta kan le bi kuntu pe te haka perfect cadence pat ni la yo ya ka jing kai bat ka rukom ban bu ya ka perfect cadence kalong nau dominant tu tonic kabumut ni hab hi ban yaj be so nangta do be nginom la ban yaj light na kini ki roll lani ki jing pan yaj be ki cadence te hang ni ngila ban bu da ki triat ki balong re fa la no kapamut ngiyo hiya ka root position hang ni ngila ban late no daka so ti re no so ti re te hang no ngin bu ya u la haka ulto ne haka tenor kasyong hangi ma nata so ti re ru kaju hang no ngin bu ya uti hang no ngin bu ya ure kasyong hangi agar rukom snuthu ya ka jinglong jong kita ki sur te hanga hi ngakwa hi ban yaj kumne ngan yaj double no ya ure hang ne haka ulto double no ya ure nang ta ngan late no hang ne ure ke pai ta nang ta re fa la ngan bat sabu no ya u la haka tenor nang ta hang ni ngan yaj no dau ti baik kabumut ba kane kalalong so ti re nang ta re fa la lani re fa la pe haka to berkom tigemut ladang ibu ya kini ginot ngibu be katkum ki triat ke kala ban long ki syong hai ru compare tang ba ki deban mi triat ke ta ti sa shu double bet pe hang ni la double ya u ni ya so
hang ni double ya ure ma ya u supertonic ba dia dominant da dementa ladangin lech sa hang ni pade kaniru kan hab ya ji so di re ma nata kani kan habuan no do miso ma kenang bangin yo ya ka ya u chord ba wa long perfect ma da ti ngin haban bu no hang no ya u re subu no hang ni ma ladang ini da u re ma re hang ni ngin bu no da u re mi re mi nota ngin yaj no su kito kilong ki sur ki ba ni sngew ba la sunghun ni la dapat kut re mi so do kunta tertema te kani ka benta jong ka kaden sa bangi haban to hang ki ma di ki di ma klapsi te kumni ngila persyang ban thep ya lane ban penbiang ya ki cadence ka perfect cadence but ka imperfect cadence te hadin nang ta sa penyaj saya kini ki benta kani kalan ka banikong kani kalan ka baar da ka ba ngin bu shwa lane ngin wat shwa ngin penyo shwa ngin tho shwa ya ka base hakata karukom bakan yo ya ka surbase ti halor jo kani ka benta nga ino pila banang penyo ya kiwei pat kisur da ka bapin persyang badadin katukan nipur ngan sa penmi pat da ka ban peteng ya kani ka benta ka badang sa tikat hadu kata kapur koble sibu